Saya simpan hanya step yang subhai fi baro kiba pek kiba khmi ya kan ke program bang ai ku play ye firu haga kerteng ke bethiam tang ke jong tribe jung Jesus Christ yang subhai fi se ke program wan ban mane balawan ra da ke Good News TV menin ke singa yo ban puson halor ka tin ke jong play ke bede Tapi jing duai ke jong pol ke bau khot iki Kristan ha Kolosai ban yai ku bari biang yo trai. Kabut ke jing yai ban persu pha yo trai. Menta ke step pada ini puson bat ni slok na ke kitab jong isia ke long basau ku wei ke khot ke besipo. Ke khot ini ban siap tieng. Ngan pulai ke ni khot ya ke khot jong isia ke long basau ku wei ke khot. Kabisipo ke boong tu wat siap ting me namar ngalong rengkat bat me wat skoma namar ngalong ublei jo me ngan pensai bor ya me hoi ngan yarap ya me hoi ngan Kristian ya me dagati kamon ka hok jonga kaphang jing perkhat kalong tu wat siap ting kum ki bengeng ngiyat halakasni hagajing im jongi ban pensum hayu blei kijing ki babun kijing penok mesin ki babun kijing pencip ting ki babun ban hagane ka step ngin perkhat ya gane ka kentin tu wat sip ting kalau kaphang ke babaro ngis kutanat ban sangap ban yo sngu saphang kijing khot ban sip ting Isiau tho yang ne kat khot men bagi kun Israel gang don hang jong brau ha Babylon ki kun Israel ki don hap leng jing jin jar ka bakrau namar baki don hari nongwei ha jing long brau but day hang ne bau Isiau ko do ki kun Israel ba don ka jing kular ki ban pelaj na jing long brau baru khot ki baki ship ting Shisha kilong ke kentin ke ba ai men sim sibun jingi ke jing siap ting kalong ke we na ki atiar ki ba klaimbor ke jong boman nong shun jongi ban job jingi ngimla lai ha ke jing yai lenti jongi kum ki pilgrim ban hi kendu ya ke jing jar ya ke jing uslai ya ke jing bomsuk ke jing siap ting ke jing artatin bun sin kini ki wan hangi ba ki tapluk ban penduk mensim yangi daul o ubar benu jongi kan hadu ban tersyong ya jing mut je berkhat jongi hoi ya mensim jongi ru hadu ban pelong ini bagi menang su ban rai kumno bagi le kini kijing ki mai kendu nalor kataru Kidon ki wei ki jing jia ki bejia ki saudong saukun ki jongi ki thma ki jingele ki kam siu ki ngi sho edat but kini ki trade on bor ban pendok mensim oi ban penduk jingremen sisa ki don ki wei ru ki bejia kan ki jing im jongi ke man kesngi ki bangi bun sin ngidap da ki jing songsi ki jing uslai kijing bom yo kam yo jam ki khun ki ti ki jongi nang ta kijing sha le ben ki kenthe ki khna kijing pang ki be ki mi ki ski ki bomla ban sumar kijing duk jing kerdu ki yeng berbora khmat jongi ban pen siap ting ban pen aratin yangi hoi kijing siap ting ya kala wei ya ki khun ki ti ya ki ying kesem Namar ni shifting bagi mla ban pendap biang ya ke ying kesem bat bun sin kine ki trei bagi ai trei ban pen kuslai ke ding im ke jongi kum ki bangen kini ki long ka we ki bor ki ban persepti jingi Henry upol wong Henry wong Isaya ada ka sit ada ka kitab ada ka jingi tulpa ka jong wong to what shifting lo ong yo ka we yo we usamla
upakerten hari une uladon gakam gajam kababit kababiang bah ulong balong successful hagajing tre gajong u bagajing tre jong u kalong wan penmi iki magazine namta ki balang kibran hangtai hari Amerika pat baro nanong sedong kilong perfect kilong janai udan ka ying gasem kaba itenan kaba i but kalawe jong u kalong kaba pernai sisa nai kansan kalawan kajing tengku kajing im ka jong u kajing apa kalok jong u kala i noi u kala i samla bar uwe pat ubriu kala ka ta sibun yau hari kat bahadu ba sngola shu ban yeng kajing tre kajing ta ula kelumar lut ula perkhat yang kajing im la undang teng shu ne yang kajing im kat kini kajing kiba umat sisa kajing perkhat ju'u kalong badang ya seprang henry usngo bagi kok siu ju'u kimlak ban Krisyan kadonut ju'u kasngo ban pra ban pai ki umat ki tlor na ki khamat ju'u laong bahagoi kasngi ulai sekoi ka balang dang step dang kloi bah bari kedu bagi dong ilam juga taka balang ban penmi ya kata ka jing penmi magazine ke annual publication udah poi kata ka jaka kata ka ying juga balang kadon kawi ka hol ka bahe urung hang ta usyong marwe hang ta bat uyam uberkhat ban berket no ela juga jigim ubat ikikti bro atli ha ka khli jo skola shu ban im namar kita ka jing kendu ke pun jaj ka jing im ka jo bat haga ta kapor loong kapolong yu ban pei sekawi kadur kabadang ta kabahe kabadon we upriu onora pei sekata kadur kabawa kata kenro wi penban mau tau briru udah habla gajing sosi ubat atli ti hake kli jo ulong kumo hi kumju kum tau le yeng ban pei khamajan ban ong bah kendong jong kata kam kadur kabahe kidon lively kiting pna pat hangta la don kajing tho ka boong ngatip ya ka ka ba pisngo naru ngalayai na ka kaju kalanti gini ki kantin klayo pantrei ha kajing mut berkhat jong hari pat hangta hi ula dem ko siu bal ol wai ul karpat yo ble mun yarap yu bunu ai bor biang sa isin bunu ai ka bor ka batmai bola ban yeng ben jong ini kajing bola ban im kajing im ka boju im men shwa pat sisa da du kata kasngi kajing suk lawan ka do not ka men sim kaju but ulaya IT yelade how play kum ki bangai iman ikajing ibu bun jai hagi ying ki sem jongi hagi im jongi kumban kasngi haka trai kakta kum ki bene teng ni so bang kalon no henry ai bang pai show jisu ai ngin bread hu ye kajin kajin ku slide jongi baro ngin yeng ngin om siap ting deng jo kajin ngin job iki mo hu hi ulong nong sumar ulong sukher mo hu hi ulong nong Krisyan ya kajin im jongi ki por baro om dan kanono kajin ada kajing jinjar kabutrai jing Yesus Kristus umlah ban penjem haswa ban bukut kan pulai ne tien ka jong play na ka city segi Filipi kalau basau ka dokhat penriu ban nyo o wat kuslai ka ru henry ha ka baro ta kajing tuai bar kajing kerpat lemar kajing aimu to pimpentip ya kajing pan jong pi show play te kata kajing suk uplay ka bapalat ya kajing sempang baro kan rijai jai ken ya ki do no jong pi ba ya kajing mut jong pi how Chris Jesu hoi no Matius ru kalong ba khat we kat khot ka ba arbu pra ko to wan hang pi baro ki ba thai ban ba khia kajing kit te kan penjem ya pi uplay ungkar khu ya kajing puson hang na step nam ta ka burom jo ini pendem ada yang duai
ablay ya ingu ya memero ublay ubum jul aino ingi mi ilut yangi habang iya habang im hana ka perthei kum ki bengai kijing kendu kijing isyam ki bubun ba ki bateng teng isngo bagi mla su kan ra ha ban yen hoi ban sekri yame Henry kasur kabaname kalong to pat septing sisya brebi he yarap ingi bak ni hakajing im kabangan kasngi jongi ini ha seprangin be seprasya kadak takapor kaban mahingi minum septing kabor jong soitan kabor jong perthei kabor jong pok ki bukan ele iki yarap kenat ha bingla ru ban job iki to sngo kan rat ikajing tuai tapan ru kini barok hakakerteni jong Jisu. Amen.